Ka HYC mau tradition circle mata kasngi kelapan pau ka jing sosi ka bakrau halor ka jing syak thombor jong kawi ka khana samla na kasnong lau bertun ha kiri beman ha ka step jong ka khat knai terik mata ubnai katba kadang lik skul na lau bertun chamau kele na kaliang presiden ka HYC mau tradition usamla syambor langren ulapan pau ka jing penrem jur ya kiri beman ki belanut pen thombor ya ka tei ka khana samla ka HYC ka garpat ru iki bor jong ka ai ling ba ka police department bahkan simkia berban penstet ya gajing tuet kababanya kenang banyo kam no mardor ya kiri beman batombor ya kate ka kena samla kaseng ka ay gajing kit bok kit riang ba kate ka samla kabadang don mentah po jing sya sumar hapo ka civil hospital Shillong bahkan yo no ya gajing koi jingkia tao na kalian jongi kum ka new tribute council motorization circle kum u president bon melam jong ka circle po ka dong bar ka thanji bor kawai hadin jong ka jingjia ka belajar po ka snong loberton haga khat kandai trek ha ka bayuai ni khana school bapuli hantai snong mogalei ila syak thombor ha ki riboman ki bahaduk mentana kalian jong ka snong bat kumjuru jong ka police department kim pat yo ban kem ya utai lani kitei ki bdon kiti ban thombor ya kati ka khana kan thei tina kalian jongi kum ka seng ki pen pau ya ki jing susi ka bakrau ba kum kini ki jingjia ki ja po ka dong bar ka than ki jongi na kalian jongi kum seng ila persyang hi ban keli ban perthau ban manta kasi na kalian jongi ngila poi ban ngidon hang ne po kasnong lo bertun bat haduk menta na kalian jong kasnong bat kumjuru jong police department kimpat yo ban labdin manu bedon keti ban le bat ban thombor ya kete kena kan thei tina kalian jongi kum kaseng ngi pau ya gijin padrem ka bajur halor ki bakum kini gijin ja ki wan ya ban ja po kadong bar kathai ge jongi ka babu ya ge jingma bat ke jing song seir kham tam yi khana kan thei ki badon kam ban yai na koi ka jaka se koi pat bat kham tam ha ki por mit por yong na kalian jongi kum kaseng ni sno ban penrem bakum kini ki jing ja ki ja ha ka basit basai ha ka por man si ha ka ba ngingin nom la ban pediang ya ki bakum kini ki jing ja ki wan ja tina kalian jongi kum kaseng ni sno yo ban penrem bat ngidekan tu ya ka tanat jong ka polis bahkan snobha ya ka ban simkhya kloi ya ka kam bat kermen lengbar ka jing simkhya jong ka police department nomor ngitip banadu ku ka khat khanai tarik na kalang jong ka police department khamtam ki special nang te na Shillong rengkat bat ka ji terlang jong ki police jong ka district Eastern West kila simkhya ban wan ha ka snong lobertun na kam ta ban lek ban kam bat kermen nang ni sakmat lengba ke jing simkhia jong police jong ke district Eastern West ngingei skam bangin yo ban kem no mardor ya ubriu lani kibriu ki bedon keti ban thombor ya kete khana school bat kum bangi tip ba menta na kalian jong te khana school ngala yo ya ke ban keren yi kami jong i minimum step lengba ke telefon di na kalian jong kimi le youtube ba ite khana menta dan don hab deng ke jing sitom bat hadu menta impat la ya ban keren tingi na kalian ngeseng ni pha ya gejing ker kukur do bat ngi kit bok kit ruyang bai tei kena samla in yo no ya gejing ko jingkya bat kermen hadin bai ini kena samla ibala sya ya kene ka jingjak wes snusi ibala ngat ya kene ka apot ke snusi in ko no na ka jing sitom jong i ngathrai na kalian ka snong bat kumjur kam tam na ka police department kini yo ya ka ban sim gejing tokit ke babnya ban kermen skam ban kalian jong police kin yo no ban pensitam ban gam mardor ya don kiti ban thombor ya kate ka khana kan thei